Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini hilong ki khubor bamantagasngi. Ka Meghalaya High Court kalapin mi hukum mensi palay ban pensangge e ka jingsi mawpud ha ki hinriu tali ki jaka ki khat ar tali ki shnong ha khappud Meghalaya bat Assam. Ka hukum bala batha da ka High Court lingba unong bishan u Justice HS thung judge kat kum ka order ka pratorik Nai bakhat ar hajar arpuar halor ka soskular balaya soin ka memorandum of understanding MOU hapdeng u Konrad ki sangma menteri rangba ka Meghalaya bat u Himanta Biswa menteri rangba ka Assam. Hakmat u Home Minister kari India u Amit Shah men haka arkundai trik nai balai ar hajar arpuar ompala bansi tat hadu da penbet da kumwei. Ya ketika hukum jangka jingpen bet put hapdeng ke Meghalaya bat Assam la mudui da ki saungut ki kli nong sensyar ki bakentum ya upa im hambar li walang.